Na kaei ka daw, balei? Kat nang mih ki snem, ka dor jong u synsar kan nang hiar jrak shi jrak. Haba kumne, ïano ngi sngew don hok ban kynnoh? Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Storyteller London. Ha ka snem 2023 ka dor synsar 140 shi kilo. Snem 2024, 50 tyngka shi kilo. Snem 2025, 30 haduh 40 tyngka shi kilo. Ha ki sawdong jong ki khappud bad thaiñ khappud jong ka jylla Meghalaya, ki briew ki im ha kaba rep bad thung synsar. Ki briew kiba shong ha kine ki jaka ki shaniah tylli lan ïa ka jingïoh jong ki na u synsar. Baroh shi snem ki la pynlut bad por bad bor ryngkat bad ka ram ka shah ban pynkhuid ïa kata ka jaka rep, khnang ba ynda la dei ka por kheit kan long ka jingmyntoi, ym kaba rit hynrei kaba heh. Ki nongrep synsar hi ki shaniah tylli lan ha u synsar na ka bynta ka jingbam baroh shi snem, na ka bynta ka jingphah skul khun, ka jingthied kot thied sla, ka jingpynbit pynbiang ïa ki khun sha ki jaka pule bapher bapher. Ka dei ha u bnai January bad February, u bnai jong ka jingkheit synsar. Kumta u bnai January bad February jong kano kano ka snem ka dei ka snem jong ka jingkyrmen, jong ka jingïoh kheit ïa u soh jong ka jingtrei shitom. Phewse ka jingap khmih lynti jong ki ha kine ki snem ka long pynban ka jingkhmih lynti ïa ki jingpdiang ummat bad ki jingsngewsih kthang. Namar tang ïa ki bai trei, bai bylla, bai sngi ym lah ban pynmih. Katkum ka jingïathuh jong ki nongrep synsar ki ong ba ki mih kita ki synsar number wei, number ar, number lai. U synsar number wei ki lah ban thied sha Mekofed tang 45. Ba ar 35, ba lai 25. Ki nongleit thied sha nongkyndong ïa u number wei la hap thied 30 lane 28 namar hap kit ha ka lynti kaba jngai. U number lai lei la hap thied ha ki dor 15 bad 16 tyngka shi kilo. Te khublei bah, phi dei ban die synsar ne phi dei malik synsar? Dei ïa ban die synsar. Ban die synsar. Te katno ka dor synsar mynta? Dor synsar tad phi bah mynta. Ka tad katno kan? Ta 47, 46 ne. Jait jait synsar. Ha kano rukom phi ong jait jait synsar? 46, 47. Te ba bha ruh kum sniew. 30 ong ban 47. Te ba bha, te ba bha paka. Ba bha kumno, ba sniew kumno, ba sniew ka mut ba pyut. Tu ba kham saw, ba kham ba pyut. Ka mut number one katno? 46, 45. 46. Da kheiñ ka mut u tad ne u rem ne kata? Tad kan. Mynshem snem katno? Mynshem snem 50 shi 55 ba. Mynta kawei snem katno? Mynta kawei snem 2023. No. 2023 te la poi spah. Ïoh nong ba heh dor. Te phi tip na kaei ka daw balei ba sa hiar dor synsar? Ym nang ruh batai ba. Ym nang ruh batai mo. Bukria. Te phi thied synsar ne? Sa bhoi. Katno phi thied shi kilo? Thied katno mynta ba tad ka ïew te. Te kan ba tad ka ïew, kano thied tad, haba rem thied rem. Thied 40. Thied 40. Phi die shane 40? 5, 46. Ha? 45. 45, 46. La ïoh nong bha ka mut mo? Te na ïoh nong. Ïoh nong ngan ka chu sa ka chit ka mar le. Oh, ka dei. Tang ba ym don lad da kumwei pat. Khatduh khatwai ngin shu ong ko sorkar ba ïeit, wat ïeh noh khun swet beiñ ïa ki nongrep. Next, if you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make best storyteller. London.